Chisen pat kuble ye fi baro bat fidang ye pe ye ko khubor jong Mawphor. Habing ne ya chaprang bat ko khubor ha ka ni ko por tungi ne pe ye ki mat ki ba kongsan jong ko khubor kumne. Tengang kerwit ke lau Deputy Chief Minister wat kren kum ki khlung kena. Da lele nginom pai den shu halo ka MOU pen e ka sarkar halo ka issue pen bet put. Puk yang persya byang ka KHADC bat ki hima khaput la arfun reutarek on shimrai khaddo halo ka issue pen bet put. Artayo ai por ka MPUF bat ENJC ya ka MEECL ban maramot yo transformer. Penkup buram ka FKGGP lungkom unit ya ki sangut ki samla pule bat no jingarap ya ki laitli ki longyeng. La penkut no ya ka shat suk men sem ka bapra jong ka Southwest Khasil District Hakashnong Jakrem. Sedang ka lempung ya lekai Senior National Table Tennis Championship Hakanong ba Shillong. Ngangating takaway yo don pagman ka mesin bisdi. Kaba ngi tangapo ong no apo system. Ngila apoy hadu kane ke level. Kabangating long yo kibriyo ki perkhat penman yo politics. Ngamo ngi pia ka day bat ke issue. Number one issue jo ka boundary hapdeng ka Assam bat ke Meghala. Bat number two ka day bat ka issue jo ka motor ngangas ngoban kerpatrit ya barok ki political parties wat penlong politics. Ka MDA government lane ka NPP led government ngi biala politics regi perkhat na kamta ka generation government ngi perkhat ta jipin yang joki baik ba la phi ong ye ka boundary la ne phi ong ye ka diga den ka banga na kerpat kolomi kum ki leaders kapta kila arwi urang pa wat ong bangi kerki namar phi ong ka bagarki aba menta san post dem don bala bala ye hangnong idon ki jingyono ndon ye mo ka biyono sudu nong sudah bateng-teng ngitrei iwi kam nomna objek wasap ku mengacu anuk sa pi kamai kuli katugulum jengtep ka bakat mo post dem su ki bapli mla su ben kam manu bale menta pada nakale wasam ais ku ha ke area ko ha ku mo pi reu ai kar ka don ka bamta no asam mo hem sim no pi kene te ngangan sutu ki leaders jumi teng balai ki ya ki emotion ngang sumot ong bakane kam ba te ngi persyang ngang sumot ong ba kum mga batay agap sedang mene ka plus ka minus ka do tama so bahasi nakabenta ka generation ka naman to ngi support lang ya ka ka bangile ngai I don way leader na kalian ka kongres nga try ubang na dagi thoklo rio konar sama hanaba ya dili kani nga try kita ki kentin ki ba ki kren ka ketin kelung kena ka ketin ka ba ngong pi ka ba shuo ba ong brio tenganga kerpat ki real leaders jong ke jylla Meghala jong sengo bahase wat penukam ki ketin ki ba pisku kom ka basuk kata ka bania sina pisah na ka boundary issue ba sina pisah ka territory issue na try kata ka ka babakla ka ba ngakerpat rit kolomi ki ba jong ke jylla Meghala jong boro ye try lang bat ka sarkar ngingi don hang ni ban pek ban kami ya ka jingbit jingbiang jong ke jylla jongi la phi ong ha ka bodar Assam la phi ong ha yo holong bangi kwa ban kini ki su ro hoi bangin sol menta ka nanti kan ye ka bangi la ngong pi ka jing shom ka bla bun sin kim la ya ni la sorbe na dong sodong de ban ong ban revisit kamla su ban lo ngin hap an ya sekma bat kan ye ka bangi la ngong pi tamba pin su tu ngile na kementa kan ka pateng ka banwan lem kum ta ngong pi ngila ban nang du su la shay claim Assam ubu ki pulit Assam hang khadu shanir umpoy shatur umpoy tenai menta ngong pi da ka bngi ya da kane ka lenti ngong ya pi ngila ya shay kedar ba kitu ki area ki ba ngim ju yo mentang yo ba kitu ki ba ki balong be ka possession ka ba ya sha Assam ngong pi ka bomdon ka bom reflect hapo jong kanika report ka bangi pha how ajar kadwei ya katu ngong pi ngi klem ni kata namar bale yu katu ka de ka final list ka bala pha ha ka por jong u doctor mokul sama ha ko por house them araja kadwei we wanted to again take off the second phase
and quite a number of traditional heads. They met me also recently. Block 1, Block 2, and then like Sial, Kanduli. They keep coming, requesting the government, please start your joint inspection, these remaining areas, because enough is enough. They themselves express is that enough is enough. We wanted to be clear now. Where is Meghalaya and where is Assam? I can't say anything because ultimately the decision lies with both the chief ministers, Assam and Meghalaya. Whenever they say, yes, let us start taking up the second phase of the remaining areas of differences, then we will start. We day but katuk report. Ngong pi hakatuk report, balong CM ugapton makul sama. Nakaliam jo state government, kilala lut jadi detail proper. But ki identify badon tangkat atli ki area of differences. Kejaka kabadon ke kendrum kerap. Te namar ba nakaliam Assam upan ki kita ki area kiba pi don kata kaban ong ba kadon kecing kini put kini sa. Hab kadu nakaliam jo kesorka. Kesubmit awajar kadui ya kata ka list baru kabadon kat artli ki area. Depi hakapor bagi shifti bagi minum shemsden. Banyak keren ya kini subjek lu. Nakaliam chief minister Assam ba chief minister tong begala. Kabagi pindai kelom tongin chief but in base bay ya kani ki document. Ban nakaliam jong ka government of Meghalaya. Kelapa wajar kadui. But ba nginja cakram. Nakam tabat penbek. Ya upur usam hakin ni ki kat atli ki jaka. Kadai kata kaba ngiru ni base, kaba ngiru ni ship. Kumo omopi namar ba yakane lapha de government. Habong government kabut ulong mungkul ulong menung tang lapha nakaliam jong ke jylla ni. Te ngiru stick yakane bat ngau napi nginam randin hadu ba ka survey of India kamban ban le ke demarcation properly kabang idon kamban si du pilar. Kalau radon lepakan natural boundary ngin declare bahkan ni ke boundary jong ke Assam bat ke Meghalaya. Kenang ba pateng hadin abut kam dot su bujing yakin sok sdong kam tam hakitu ki area ki badon kata ka jingnya phe jingmut lading badon kata ka dispute hapdeng kini ki afeli ki jylla. Ka Khasi Hill Autonomous District Council rengkat ki hima ki besyakta hak jingpen bekput ke Bandungkong kilarai ban yang persya ia ke soskula balasoi de ke sorkar Meghalaya bat ke sorkar Assam dangshen hakanong ba Delhi. Habakren bat kilat patai khubor hadin ke jingelang bat ki klik nong sinshar u executive member katnat ilaka ba jamborwar uloong bagi santili ki hima kentup naduk ke hima melim ke hima jirang ke hima nongspung ke hima nonglang bat ke hima jerngam kila penpau ba ke jingpen bekpot ka baladep ka lakta jur ya kitei ki hima uloong ru bana ke liang jong ke council kila shim da kawai kerai ka bakhado bakin ya kenduk biang haka arfun riu terik ban shimi ke sinjam ke bating ban yok biang ye ki jaka belasyak penhap jubor syak jylla Assam. Ya ke ibu kala wandra sipun ya ke jing persya bat ya ke jing bomhun khamtam nagi terai jaka nagi terai muluk ka bangi ong bagi ke kilan honors nadu ki simat ki sinong ki right it ki hima ki jongi khamtam nagi santuli ki hima ka hima melem ka hima nongspung ka hima jirang ka hima nonglang bat ka hima jerngam leadership ka ba ka jingi pun bet yu pun usam ka ni ka fiswan ka bynta kala kta sibun yaki ni jaka ki sinong ki area jong ki santuli ki hima ka jing khot ka jungi ya ka boundary committee komisi long bangin ya pleu jingmot bangin ya ai jingmot ka be de kumnongin le na ka banta ka ne ka jing sakta ya ka ne ka jing pembekput ka baladat ban yosoi ya ka MOU omtang ka MOU andre ka agreement don akmat jong ka Ministry of Home Affairs jong ka Government of India akmat jong Home Minister de nagalem jungi ni suku bakane ka de kam ka bakia
Today na kata kadau minta kini ke meeting nila ya discuss council ba. But karai ka berkhadu ka bangisim minta kalong ba nila di farno ya kini nila rakno ya kini syaka arpun riltrik ka bangin sa Iceland ya ka final decision kumnung ya nang ni syakmat na ka benta ba ngin ya keren but da ka bangi kerman ba unla ban tunbek bat ban ni ya khunru bangin la ban penpai pat ya kita ki jaka ki bala kenhap syaka sam. Kalau saya kena ke MOU kene ka phase 1 ka bamenta yung new boundary ka khlamnya dai kat kum ki ka report jong ka council ka bang apa sa state government ba ka khlamnya dai ro kat kum ka report jong ki artlik regional committee jong ka sector ba ka riboy sector dai na kata kadau ba ka sawanra ka ne ka keram ka sawanra ka ne ka jing pomhon apden ki patba jong kini ki hima ba kum ya ki patba jong ka jylla agar bidai bukan ke pembetut long nagaleng jong ki hima totally ke persya nomor kom mengelong ka khlam ya tali bat ka ka ba ka report ke bangi penkre na ka boundary committee jong ka council bat kumjuru ka report jong ki regional committee na ka west sector ban na ka riboy sektor akaba mangiru ni deki namba bat ka jingbom kenthop jong ka sarkar ka jingbom kenthop ya yangi ki stakeholder yangi ki tribe jaka ki shinong ki hima bat ka district council bat ka jingyasan buri ya ka MOU kala pelong yangi ba ngin nundam ka jingbon pangikwa ba ngin hapan pembek yang namar kumba ommo kita ki stakeholders ki ba ada benta ada regional committee iklam khan ban ai di menjur la swa ban sai ya da member di gani sakawi di ban sutu ba hang ni mo asam ban ni ge pershi ka asam kani ki benta ki ba ki agar ni ko usa it is purely on the state government revenue. Hangnya jadi dijaga bahap ada 6 schedule di council, pada di private land, di non-spong territory, Malaysian territory, tidak ada concern jom kita di territory. How will you sign the agreement? Ladon resolution na kini di nagahiman mesti. Ladon resolution na kahiman mali. Bila ka state government jom yang Meghalaya. Kalau sesuai ke MOU pada agreement claim ka consent jong ki territory kalau ngro yau CM misal ka asam ngamong namar bakadi dari mot on the state government na khai la shai la ki sil da poya ki jaka jong kardiang long unha ban su thuk ya the rule of the kardiang long automatic na khai bisu to ba legally na takadaw ka MOU ka mat ka agreement ka gesor kam shong nongrim kat kum kalan holding system dunia ni namar gide very much under the tribal area of the sixth schedule. Para juga por the ruling juga Supreme Court from time to time. Tabapan kan mau ini bagi di private land. Tabahang di pada ada di revenue land. Jaga surpa. You shimni satu asam long free ban sign ke MOU. Kalau ujungnya long free ban sign until unless it has been resolved haji territory dagi lana. Nah hai bisu tu ya. Tadaw ni kumbal ang PM baga final decision tu ni kan long arbun trip. Baga bagi nong ikmat nak di sandali ki hima rengkat ki legal expert ki jongki ki muktiar jong mo mensuat jong ki muktiar ini yasham bansir ko final decision dulu kita ki long ki ka norim jong ki Mentaka sengi ka kat fraterik jong uya yong arja arpoar ka seng MPUF is jentia hapo ka jingalam jong u presiden uma kershan bla rengkat ka jingadon lang jong u presiden jong ka EJNC clear circle uma sanjoy bare kiralik ban bu sendon ya ka dorkas ha ka office jong u chief engineer ka MEECL Mawphor is jentils halo ka jingbom don boarding hapo jong ka shnong cleariat is dong po shnong Kita ki aseng ki lakar part ya ka office jong ka MEECL bakan chim KLM ya kate ka jing jong ka shnong namar mental la kumba arta yau kan thi kate ka shnong kalamat shibun ki jing ha ka bai dei bat ka jing bom don boarding khamtam ka bu jing ya ki kana school bat ki samla pulie
Kumtana kalyang jong kaseng MPUF is jantia but ENJC clear circle kila ai portang arta yo yagat not boarding but maramot no yo tri transformer balas new but kini ki arseng kinum shong klikti lada ka MEECL kamtre ban pentre kam yakani ka jingdawa la ong ka kro no president jong ka MPUF is jantia hills uma krishan bla Tangi kunga MPF di Central District angkat pakai agency clear circle nilai summit ya naga merna Ahmad yang chief engineer naga MSL ha Mawphor dan lepasnya kantam ya ga jingjia kantam mana clear posnong mentala arta yo kunti kido kalat na mental ke jisniu no mesin hang nela batio andre na liang jong orang basnong ro ali summit ya ga ya merendam jong Ahmad yang chief engineer i na liang jong engineer o claim chim kiar hado mentar ini kemasang imbang si asing mandai dan summit Ahmad jong onta naliang jong uru ulak kula rengi ba ung la ha ka jing thok kam head office naliang office hadu mta kim per reply ke kempat ai yur na ka dalan yur na mar na mta ka jisne numshin tengi kum arseng ngim chong klikti hen rengi ni goden sekman ni pek ni hapo arte hapo stio ki le dem le na mta ka jing ut kumi arseng te hoj ni iba hangne po clear ang po snong jing na hakta mane kadong simjiknya apa ba kam tam kena school ki pli ba penan kam lai penyo tuli kilong yim pen kam ya kalai andre kido lai mental artayo kimut kam ba ong bedek di school ban lekot butir andre kim yo iya namar bamdan kalai kam tengi kepat jure ke head office ba dia ka MSL amuku ban simkia ya kene kajing ujor jong ya khmat jong pi ada primle ni sapat sang perkat da kawai gal tipat kuno bang inda ana sakmat Kita kesini ikut ka EGMC Creative Circle harangkat ka jingdon lang MPUF di Janjel District nalai bu ya jingtho akbar chief engineering kabadon hang te po Mawphor ba unsim kia ya new transformer ban snew kumbala RTO kunti mta ni kinong song sembun kijing kabai dei bat ka imlang sa lang te ni arseng ka agency bat ka MPUF ibu ya kajing kerpat kebajur kepat chief engineering bar kibalor bakim sioba ban simkia alor new transformer ban snew ni arseng ibu ya kedit line hapo RTO ada ka sarkar kamle alor kene ni arseng in chong perkat in sim info da koi pat kala kanti kunung in le ya kene ka Federation of Khasi Jaintia and Garu people jong kylleng community ha ka jingjia lenti ka badang tang hen riu banai duna kalala ban ai khusnam ni award yaki samla balapas ba ki examine baper na du ka SSLC HSSLC nehu but ai jingjia rap ru yaki lightly ki longyeng beduk ha ka shnong lengkhom ha ka tega program uba ADN lengdo vice president jong FKGGP sengkme ulalong ukongsan badu ba Elton C Wajri assistant secretary jong FKGGP sengkme ulalong kum usembot kongsan ha ka blaidon langru ki wepat kinongkit kam jong seng napo jong district ha ka tega program layo ban sam ye ki khusnam she ki sanmut ki kena samla ki bela pas ba ki bakon sha ka nyau pau hadu prapo percent kumjo ban no jingarap da ki tiar bat ke pisa she ki lightly ki longyeng beduk Lapanya ia ke program da usamla Riakor Youth Bond President jong FKGGP Lengkom Unit bat ke jingkran ai kublei na usamla Seidondor Rainbon General Secretary ke FKGGP Lengkom Unit Samla rangba Riakor represent jong Lengkom Unit hamtam kira rangba ga pichkan yang ne ke jingelang ga jongi kabanga ga shimi ke jingelang kabokong santang bat kabokementam ini kum pinongelang jong kiseng palang ai kubri pi rangba ba orlan singson lapat warnang mandagasni baidan kalang hani gasni basaki ya kani gasni kalau penbet daka FKHP Lengkom Unit ba ai kubri hamtam irang ba shnong lapen sngai lapen iya kadap kachini skotna ya kajing terekam ane kajing dam jong kaseng kajongi kajing dam kajongi hangne ba kajing kran kajongi ke pasotna ado kata kalau kajing ai mensiam kumakan napo nabang ne patat ado mata kajing ai mensiam ya ki kena samla kemudian hakani unit ba khamtam kemudian hangte po zone kajongi diwar zone ba khamtam ingi kidong elam iba hajrong jong central body mangi kum kisamla Banyaman mengajar jom dia, hari ini ke arbo sem mengaya, masuk tu hi,
kum baka kantin ong orang ba i shwai ski upai kum ta ngasiem bakalong hadu taru ting jingwan ke jong pi pandan hagi ni ki prom jong i ki jing ai mesiem yang ni ki kon samla bat ki khat jong i ki badan hani ka than pan ai ku le klum lang ini ki perlok ki jong a ki be bot pen kap lai nga ha ka ni ke si nadu kina southern jong ba kenes jong ba kerman nang tai ba rodeng ham tam yau senior leader jong i ba alton ba de aston secretary jong central body modal lang hani ke si bat pen sngai bat pen shet pen sngai ni le ke si ha ka jing so ko jong a kanu ba kam apa ngistam ini man stang shwan na lai ayo kan ni kai mata si na FKGP Langkham Linkham unit FKGP Linkham unit kale ya kai ka ba klas stang shwa na lai hangno utau bo ang ba ki khasi kilong ki thang baratan pingu aborti pet ya Linkham unit FKGP kara samla kapun kop pura me bi jaga jing trace tam jong pi ka jing minat ka jong pi ka jing fos neo jong i mei fa jong pi pat ka buram jong pi nang ni na po snong ka tha jong pi kf ki spi ka rin ka sunda lang ba pi man ya smot na lang ban risa lang man kemen lam man ya ailam ka ti ka diang komi mementos man ai ya kata ka jing trace tam ka jong pi ka jing minat ka jong pi amare ka jing minat ka jong pi ha ka por ba phele ya ka exam de tang ma pi bat ke yang ka jong pi ka bat ya ki jing ka seng FKGP ni aslo kita ni tepi kita amara po ka seng FKGP ru ni dei borok ki khna school ni dei borok ki khna college bat bare ni dei ibre ba pule hashlo ba chabar kunjo tena ta kata wam sim ba hanga ngam sim so be ni jingelang idi beret ada ngam bakla ban snap ne ka jingkal jeng nang basno yang ba la phile ya ka jingpha ne ka jing sneu ka dan la ka jong ka jingyo mo tena so ka ni ka Linkham unit FKGP ka pruit yu kendok jeng pruit ba ka padam kam ha ya ka ite kendok jeng pruit ilong ngom kicing sai wanyalam ya ne sno jen ba la da pruit yu kendok jeng pruit bat phla pipin bakla pan pun poi chane chatai pan ka poi man cha jing jot ka jing kran jing ba shlong mana ka blang lingkot ne kalong ka bachai hatu kata maso ai ku le phi Linkham unit mare thau ya ka circle kala bele kam ko khrau ba na kam ko kin tiu ye ki brio no po snung jong na ka thain jong pi kade ke boro ba ni para khasi ni de batem si in MC ban kin tiu iwe la da de person jong Linkham yo secretary jong Linkham unit ki member yo person kata ka jing kiu we ni na ye kan kata jing kiu jong dari je ban ngi mela ban kin tiu we ban nala snung na thau ni stang ye ne ke boro kata ban put biang ngam slow bai ini jingelang idi beret ni jingelang idi tai kendok iding sai ibarung hawai buai do khat jong ka seng bara phi khna samla jula yo e kani ka sni ka ba in recognize mo na kalyang ka jongi ka seng bangin yo i ya ka jing trek sitam ko jong phi ha ki tu snem ba phele exam wa ta ngam bakla gi na po ka to pandemic kani ka great success mo ka jong phi ni so kaman hado kata ngada ketbok ketwang e phi kam tam ya phi ki samla bodi kani ka sni jong phi bangi bu le se na kalyang na kasno ko ang iba naga iba soy menai ong ba kan sadon ka jingle na kapok kasnong na po kisang samla ukondok la proy kalau jing sai kalami bakala pan pur kan ka thain borok oi pat ha ta kapok kan sadon ka competition yang ki kena ki kwa pan yo e ka kansa itu lam na ka dei na ka no ko ru amar wei la trai sitom so tanat tapi madadon bayoro mono penchu trai sitom hayeng pena pa tayak ibli le mo itu tapi ani jing susi ha ne ba vitri sitom pila pas ba don nong itu tanang kwa na beli arsa kwa nem siput kwa nem kata jingelang kanang kamhe na kani tenge nga ka jingelang kanang kamhe na kani pi samla benar das ni ate dai minat mui dam dai tam pui mo na mu jopi nama kalawai jong ate prio hangi ka shudon tang mangin pet parman baka sarkar kale yu ka penpoi hok en ka skim ko badai si saki dong kandong kala police law and order department ka pet em ya law and order hang ne
Baka cinyan tang utrai jela jungi. Kakamram jungi kakot kata. Bastang kakdo. Ngilang kamhe kakarta. Kakarta ku bae kadaya pi. Kadaya pi de kentai ni senrang. Bansandor ya kalawai jong jek nuriyo jungi. Kadaya haki pi samla jong ta. Kapertai kelas start menta. Kat tangiat kapor ni sotu ba satang ka jingnang jing start. Baka jing minot hakakot. Magpila ban yo kadang ko per. Magpila ban siyang hangte po sekretariat. Kumuway na candidate upas na kat MPSC lani na UPSC. Pila ban long MPS dan MCS. Pila ban long IPS dan IES. Kajat bangriyo kajongi kadang kam ya phi ki samla mataban sandore kalawai. Ngiat nga ngingi sila ramba ka ngim. Ngim don chu kana. Mangin pen phai pat ka jala. Sya ko we kaliam. Ne ka shong na phi ki samla. Ka komen phedon khandiat. Ka jingdon ka ba khandiat. Kadai ka ba smut na ta. Ka jingdon ka ba khandiat. Hila banekan hila ki jong. Hakababur tindakan kam di posisi no. Nengi ne shong kediat kamne kalau macing play jumur kajing pertu kajongi. Kajing keman kajongi, kajing risa kajongi, kajing kamawi kajongi yapi. Isamna na kani kathan. Ne shu an ban banong. Ba kalawai. Kadon napi isamna ban sandor ya kalawai jongi. Ban sandor ya kalawai jongi. Gidan kam nang tay na po asketria. Umday pollution, umday YS. Ban frame ya kalenti kakan doa jom kajat menteri ujongi haduk mentah kajat menteri ujongi boleh kesalahan labuan pemenihan babla frame jadi pun ki guidance ki kam jom jylla lagi IS bangde dikasih kesamla jing tumu jong pin nang nei khmat lam te rei phai khmat lam namanta pin crack ya kane exam jong MPSC wa chu la pila let nam ta UPSC kini kilong gijat kam ngani thu epi kum ka kang doktor masan pass lailo kali batho plus nei maria pass pa ini atli exam lawan shaw epi nak kali let saw dia kani ka ding sisa kadon ka jinge nama ka exam kolong ba e ne lada ha kani kasngi ba kani keling community ke itu epi bepala ban secure ya ka 70% chalor kam dan chia epi na kalian ka sen kajongi na kalian education cell lashna mata ya ka career guidance ya bang idon kam panya phliu jumot paki khna samla ya kani balingi come up ya ne ka idea lani balingi one ya kani ka idea marmanga ha po bana khna manchwaru na trai ba alton ru imei pa yong hilet pule wat kam sarkar teng man puliru ngali school apo ngali na central school mo na pass XPSC ngali XPSC student idon kong hasati le nga LD pinami na pass ka stand pille ono pille po yang bri tham yang bri lom ne pille po arko ya na long mot kumno madam nata em kwali ka art stream na science stream na ka commerce stream yang kani ganti beli sih de commerce stream oka science stream kana kada kalawai jong me yo long katang kata career guidance mo yo lam long ni nakalang imay ngamsim kono ko me imay jong ay banang basta nei teng pat ha kitu gipuar kalong no baki kimeru bapli kimla bang kiban guide ba ki konda nei mentang idon kami kimi pa idon kami bos nong idon kami sang i sama kumi kisang balang bagtumbong in thawil career guidance long in guide ke pi ka pasti jong pi pinlai chalo pi ko abenlai in pati in batai ki lat ki lati khang pinla banjit ya kalenti ke badai madon ko moy polok jonga basta par po school mcha ye school long madu po te kali o dia apply po YouTube mo besok na start yo dia apply o dia power saham ustad hadu kata-kata judon bala kan be itu mono ladai haki written test dan kita ki di bye theory natong sidok
Kaseng kasi jong ka Southwest Kasil District haringkat ka jingi trailang bat kaseng kasi jakrem da ka jing ipo iping rengkat ki riamten rai jong ki nongshan shenrang bat kentei ha ka sineng kong jong ka tayo ka khat pratrik uyayong arja ar po ar kalapan kut no ay ka shat suk mensim ka pra menta usnem arja ar po ar hamadan shat shnong jakrem Southwest Kasil District kani ka shat ka kemen kalong shibenta kum ka jing ken mau bat jing ai ngu ukun khasi khara shi sen chisnem ya ublei utrai kan rat nong bu nong thau na jirong na tibian banne ka hong la ka riti ya ka balas dang na ru ka khat nyau trik uyayong araja ar fu ar ha ka balas dang shua da ka ngu ka dem ka duai ka firat da ka kan hun ki rit men riusan ka seng kasi Southwest Kasil District khnang ba ka shat suk men sem kan long ka babit babiang hakate ka khat nyau trik ka badai ka skis dang layo ban play bat penher ya kalama ha office jong ka seng kasi ha maukruan ha ka por khatwei buje mistem da o president jong ka seng kasi district oba thwar wartade harangat ka jingadon lang ki riutmen ki riusan jong ka seng kasi napo ka district hapo ka jingalam jong uba ti kharleng do president ka district bat lalit ban pendep ya ka jingduai ka pirat harangat ka jingkentew ya ka lama ha ka por arbaje no phaisngi ban sedang ya ka shat no ka jan alai shimmenta dagi sangla ka seng kasi jakrem bat kiwe hakasngi ban penkut no ya ka shat suk mensim jong ka sengkasi hapo ka district lapan her no ya ka lama da o president jong ka sengkasi sengkme uba dike dikhar bat hakajo ko por ul airu ya ki kintin jing ai kublei bat kerku kerdo ya ka sengkasi Southwest Kasil District hakini gasngi ladon hadu aspa laipungut ki nongshan ki belawan bande shimmenta na kylleng kishnong bakentup ya ki samla shenrang bat kentei kumjuru ki heb barit ki lapan I shisha ela ka jong ka shat dan rai ka bapho ka bapeng lapan chit pan singa ye ka ni ka shat suk mensim jong ka Southwest Kasil District da ka jingadon lang jong additional deputy commissioner ka Southwest Kasil District uba WBM u MLA ka Mawphor constituency uba Renekton leng do tongkar u SDO blashong that jong ka Ranikal civil subdivision uba HS ding do u MDC ka Mawphor constituency uba Karnes Soshang uba Medal Singh leng do u ni ki reurang ba jong ka than ki yinongelam jong ka sengkasi Southwest Kasil District bat ka sengkme lembat ki pat ba nongwan pikai na kylleng ki jaka
dia dong kan di kalau siap terjadi I would and see I would and more yang ini kilom naik gam batu yang kilom siap kalau boleh kalau kilom jadi kilom pada baru ini bangamla ban jeru main kulun dengan cilum nangipi kumpi para lok para jor para perber ban gogina yang penel persani ketika sengi jungi berarti yang bangamuan banyami sakabak banyatur banyawer umdai tamay kacat dari banyak pelong sengi jalan ban ikai yang ikut samla jungi kamsa jungi kilom din bagin ba kimtip yang akor kurang kimtip yang ada kanyang berkom panang ketiu yang kanyang berkom jadi harus yang gunawan namar apa yang kanyang yang berkom kiting dokter yang kejadian beliau dengan dalam kan sebut dia dan kan ada kita pun kali ke pun bagi perintah dan kau itu yang poin ketika tamakah ya dengan taksi taksi yang boleh lagi piwe problem berkat aksi dia di mana warungan sedang sudah mengikuti doi beliau dan kepala kerja tapi yang lombriong dan beliau kena kio dan beliau di beliau dan beliau sang kio ka pemain keji kayu bukan bapa yang lah dan kecil jalan selong tahu banyak kariu banyak Ka Lempung Ilakai Senior National Table Tennis Championship kaba prapulai kelas dang hakakat pra terek yong hanong ba shillong kabala panlong ha Indo Stadium Jong Kasai Center kabadon hanihu ya kane Kalempung balapan yai daga Meghalaya Table Tennis Association harangkat ka jingkarshan lang ka Sarkar Meghalaya lapli perda da ulampang jong ka ying darbar thawain ka jylla uba med ba leng do ubalalong kum ukong san ha ka jingdon lang menteri bapej yaki Kamil Akai uba bantai dor lang do kum usembut kongsan la don lang ru hakane kasngi ka director jong katanat ki Kamil Akai ki nongkit kam jong ka Meghalaya Table Tennis Association nang ta working president bat secretary jong ka MSOA uba John F Karshiying bat ba finally pariat bat kum juru ki referee ki ba paniya ya ki jingle Akai hakane Kalempung kabankut haka arpo santerik kidan hadu saus pa atam kinewel Akai kanthe bat cenrang kibawan ban simenta naki jylla kiba per kibadon hapo kari India bagantup ya ke jylla Meghalaya kiban ya keniru ya kana mladu kum merkedeu hangni baga jing penlong jong ka jylla ya kene Kalempung kalongru sibenta ke jing rakhe ya ke jing dap sanpos nam ka jing yo la ka jong ka jylla ka bapura and President and Secretary of the Table Tennis Association, ladies and gentlemen, but more importantly, the participant was come from all over India, including player representing of Meghalaya. A very good afternoon to you, all of you. Friends, before I begin my speech, I would like to read out the condolence message on behalf of the government of Meghalaya, which all we know that yesterday one of our players he passed away on the tragic incident in Riboy district. With profound grief and sorrow, I deeply mourn the sad and sudden demise of late Dina Dayalan Biswa of Tamil Nadu, who met with a tragic road accident at Shambangla in Riboy district on Sunday, the 17th April 2022 at around 1:30 on his way to Shillong to participate in the 83rd Senior National and Interstate Championship scheduled to be held at Sai Campus, Shillong, Meghalaya from 18th to 25th April 2022. At such a young age, he was a promising Indian table tennis player, and his passing away is not only a loss to his parents, family members,
relatives, and friends, but also a great loss for the sporting fraternity in our country. His contributions to table tennis will always be remembered and cherished. In this moment of grief, I, on behalf of the government of Meghalaya, with heavy heart, convey our sincere and heartfelt condolences to the parents and all the family members of the departed soul. I pray that the Almighty grant strength and solace at this moment of grief to bear this irreparable loss. May the departed soul rest in eternal peace. I would like to distribute God that it's really a very happiest moment for me to see all the youth participants from all the states in the country who have come a long way from their respective states to be here in Shillong and to participate in this 83rd Senior National Table Tennis Championship. I wish all of you the very best. And thanks to the media, print and electronic as well, for covering this very important event where we can spread the message to the rest of the country about this important event which is being held here in Shillong. I am very delighted and very glad to inaugurate this 83rd Senior National Table Tennis Championship, which is being organized by the Meghalaya Table Tennis Association in collaboration with the state government through the Sports and Youth Affairs Department. I was shocked to received a very sad news yesterday in the evening about this very unfortunate and sad incident that took place in Shangmangla about the accident which took place where one of the participants from Tamil Nadu, Mr. Vishwa Dina, who's just an 18-year-old boy and who's also a very promising player. And where his car met with an accident with another truck and where he has to face the untimely death at this very young age. I also would like to take part with others in conveying my deepest condolences to all the family members of Mr. Vishwa and also my condolences to the entire team from Tamil Nadu. Let me at the outset appreciate the efforts of the State Table Tennis Association for hosting this national level tournament in Shillong. I am told that this is the second national tournament which is being held in Shillong within the northeastern states. And I'm sure that all of you know well about Shillong, the capital of Meghalaya, our state, and where we are here in this state, which I'm sure that most of you must be the first time in this place. I am informed that so far
and they have also organized to international level table tennis also in Geelong by ensuring maximum participation. I believe that it was the success conduct of these past tournaments which prompted the Table Tennis Association of India to entrust the conduct of this tournament with the state association. I am really proud to see that again the Honourable Minister for Sports and Youth Affairs and his department are gearing up the different activities and has really performed to the mark where the all India level of different associations has seen that these success stories of different tournaments have really put faith on them to entrust such kind of tournaments. I am glad to learn that around 1939 men and 39 women's teams are going to be participated in this Senior National Table Tennis Championship with from different places of the country and are taking part in this tournament, which I have been informed that around 450 participants, if I am not wrong, you are here today to participate along with all your coaches, your managers, your technical people and others who are accompanying the different teams from different states. It is said that the popular indoor game of table tennis is among the fastest game played in the world today. Though it is field and is confined to a table in a room, it has been scientifically proven that playing table tennis enhances players' brain activity faster than other sports. Since it is an indoor game, it can be played during all seasons. At the same time, this game requires tremendous amount of stamina and mental alertness at all times. The swift movement of the body improves the player's ability, makes the body more flexibility. That's why sometimes whenever I attend any kind of youth programs, I envy all of you because you are at that kind of age or decades where you are very much in a position where you can take part in any kind of active sports activities. It is a common knowledge that any sports, especially in India, can be promoted only if young people develop a genuine interest in it. And interest would be developed only when the game becomes rewarding in some way or the other. Ti kumtung ila poi syaka bukut jong gatup khubor sa sisin pat kuble shibon ya fi baro tada haduk bagini sembiang kuble shibon